Ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup na dewbah Europe hapdeng ka Poland pyrshah ïa ka Finland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Poland ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Finland da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Lithuania pyrshah ïa ka Netherlands. Ha kane ka jingïalehkai ka Netherlands ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Lithuania da 3 la 2. Bad ha kane ka jingïalehkai u Depay u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Netherlands, kata ha ka minit kaba 11 bad ha ka minit kaba 63. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Belgium pyrshah ïa ka Kazakhstan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Belgium ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Kazakhstan haduh 6 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u De Bruyne bad u Doku ki la ïoh ban thep mar ar gol. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Turkey pyrshah ïa ka Spain. Ha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Turkey haduh 6 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Merino u la ïoh ban thep hat-trick, kata ha ka minit kaba 22, 45 plus 1, bad ha ka minit kaba 57. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka North Ireland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Germany ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka North Ireland da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Mexico pyrshah ïa ka Japan. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai.